Ka Federation of Khasi Jantia Angaro People South Semper Circle menjaga sengi kalayo berpenkuburam ya kesamla Jessica Marwen ka jingboy jo kesamla Jessica Marwen hagne ka kerdan ka dei langba ka jingyo kur ya ki jinghen mak hadu sanspa saw badyo distinction ya ka English, Mathematics, Science and Technology, Social Science, Health Education but kapuli hapo ka S Ferendo Secondary School South Semper East Khas Hills District. Hakana kinti ka pamenta ni sukuman sibon ngiyok panpoy ni kun ka seng ngiladan kam ya kisamla iban mi ya kana kadong kathan ka jengi iban pas kita ki IAS ki MCS lane kumta ki kardan ki bahajrong marhadu mentang i ngidang duna sibon bat kadong kam ngi kum kadong kathan bakin mi kita ki kraw perkat ba kadong kathan kanang ya kala na kapo sa kapo ba dede tang lo pikum ki khna ba pinangla ban sanjor ya kata ban penkala ya kata tangikum kaseng ninya dar ka bat piru ki khna sim ba kane ka jing pule kalong ka bakong san na ka benta ka jing im ka jongi to bling kor khu na menta ka jong pikum ki khna ba ngai nang sa khmat pinangla ban pule kot khamba susu ba lingba ka jing yarap ju kino hikai nang ne pinangla ru ba kinang mi ru kita ki kena ki poy sekite top 20 top 10 ro ngida ang not te ai kublai kerpang ro na ka benta ka ka school hot ya ka school na kalen gi ka seng la ban ngin nam la syu ban siu kaliang na ka sport sa ka por ki don bat ni bat ni ro ngin ya dar ka bat pi kum ka school du perspa par ki kai baro namar ngangit ba ka jingwan top 10 jong ini Jessica ro kadai ling ba ka jing tres tom yo pi ki no kai lem ma pi kum ki no kai pinam samlang lane pinam tristom ban ay kata ka jingnan ka jingtip lane kata ka jingstat na ka benta jong i meiru isam stom sibun ban poy hadu ne ka kardan kale ka burom ka burom te deling ba jong pigum kinang ikai pilala sisa ban sei ban wanra ya kale ka burom ya kane ka dong ka than ka jong i benta jong piki khna sko baro te ngeng pilai i ya ka ban kale jong i kum ka seng ile ban pen kre te ka bang akwa ban ong ha kane ka por kalong ningkong yau kena school lada pikwa dan toys ke burom top 20 kum is kena Jessica Marwen nadu kane ka singi pensium ya karai ban pule kot ha ban minot ban tista kenang ba pinyo ya kane ka award kum bangi kum kaseng ngila ya ban penkre namar ni don kam ha ka jing im jongi iwe pe iwe ya kata ka thong yong ka gu yong man without a goal is like a bat without a wing. Ubriu lane khna lane mono bom don ya kata kathong kalong thikum katu kasim bom don thap niang kamla ban her bat kar sahab na uru hakana kono kapor tenga ngai thikum ki khna skuru pi wan sa kapor skul pi don kathong ayu kathong ban tip kathong banang ban start lane kathong kata bangin yo ban poi sakita ki kardan ki bahajrong kata kadai ka thong ka jong pi la bun snam la ong hakane ka area ka jongi ngim par yo ya kata usok ban poi sidu ta top 20 lan top 10 badai tang hono snam uba menta ka bangi kum ka sengi da su sarong si kadai hak to ka sri bami ya ka resort ngang adon haslong kidon ki samla ki pu support group jong ka WhatsApp jongi ka FGP yung ine ila poi sa ka top 20 lala day nga don haslong hangtong ilayo ban kundun dumdam ban yawan ang nasun rei ngila don saka ban lek belab lek sngi nyum sumla syu ban ya beek tak po kablo kada keman kada susorong abang iyo ya kana kaburom kat kana kaburom dengan soban ong kublai sibun nam tajuk pi kino hikai ya ka sko jung pi ban ngik ngikum kaseng ginang ya kerman ba pinangla ban sei susu ya ki kena nang ne sakmat iba kam start iba nang la ban ong mo iba nang la ban iba nang start susu nang ne sakmat bahkan kena keginti ke pamentapat iya yo ban pediang sendon iya kena ke kusnam lingba kena ke jing ai ke jongi tengarungan kwa ban pun kentin ha kena ke por ban ai ke jing keren dan reng i don kam iya ke jing kena ke don kam iya ke jing simkia ban pule minot ban letista bat kunjuru ke skul ke hab ban ai kanang ai susu iya kata ke jing hikai ke bakam dia susu na ke bantaki kena skul tetang kini ke kentin ke balkot ublai ukar khunam tajung pika skul ki kena bro tongan in sri ban waraji kala Imslam ke FGP, Imslam ke skul hang ne, Imslam ki kena skul, Imslam
kadang katain so super hi berkuai Islam kari bat kerja biru khub than jong phi khna school bat jong phi di school te ngiwan hang ne da ka seng kumbang ila kular na du menshwa ya kino ki khna ki bapas bha bale bha ha kino ki jing pule ni don ki jing ai ni don ka award ke bangi ju ai na ka pot ka pon now snem show snem ya ki khna jong kani ka dong ka than te ka baning kong du ka dei kata ka jing job cái kita ke jing job ngimla banyo tang ka shi sngi tang ka shi met kalong thik kemudian ba na du ismbai barit imi long ikilong hapadeng gijing e ibabon hapadeng slap bajor hapadeng gijing shit hapadeng pria kala air re ha ka bakado usai kita kisok ba bang bagi bakyang te kumjuru kani ke school kelas 3 sitom nadu menshwa badak 3 sitom jong kani ke school bat kinong hikai met bat sngi dala ban sei kita kiso na kani ke school bat kumjuru napta jong phi khna kamdei ke basuk ba phin ong ba phin poi sekta ka top 20 ni ba phin cross sekta ka 90% kamdei ke basuk Nrei ka simpo da ki kanos nem nadu nursery hadu ban poi kelas 10 rafikali ya i Jessica kumno yo ya kani ka top 20 pisu i tai jing job nrei ngiklet ke ai jing e ke ba isyam ngiklet ya kita ki jing e ya kita ki jing kendo jong i bateng teng ni jau mat ni yam ni susi kumbak ju ong ru don ki pa feel ru handrai lada kim give up kim kan randin kata ka jing feel jong ki kan pen klalong ka jing job jong ki hadin habot jong kani ke school sim kan uksa jong i haswa ban kan mau ka jing job jong i ke li shwa na i ke e ka jing e ka ba phisam ha kani hadu ba phinyo eu ne so jing job kamdei ka basuk man pelut kai ka por sigentar kata hakaban le kai hakaban mare sini setai hakaban thia singi kali ne i katno kantai khe ka singi rei bon sen kum ki khna hayeng ki kmi ki pa kila aimon kim pha cho watang batri kamru rei wala kata ki khna kim simla sim ya kata kabuk ser te hot hayeng ni don kam ban trai ban kata nama kalong ru kawai ke exercise na ka beta jongi kumpa men step ru shwa ka assembly ngi jule ka exercise sama kan create oxygen bha ka jabing jong phi khna ba phinla bha ban tule phinla bha ban kan mau ki ba kino hikai kila pan khre nam ta jong phi te kumta ru hayeng hasem ru phi don kam ban trai ban kata nrei phi dei ban don ru kata ka por bo de ka rutin ke jong phi men step katno baje kan kot hadu katno baje bo da rutin menta ka singan kre kata ka subject la shai ka we da subject tang da kata ka rukom ma phiru na pedeng nang ne ngatrai sabun biang ngi hab ban wan ai subha biang na we snam shawai snam kane kade ka jing trang ngajongi la bon teli ki snam ila kbel enti dan ru ki kine ginong ilam jungi tip ki ong tip haduk bandayap mangitip ngiyo in em ya kata ngila bu kata ka thong bangin ai sobha ka bahe handrai ha ka klip mat ka bampoi perkhat kani ke school kala seyo tau so jong ka jing job agi si thapti nam ta kani ka school ngani i ka dur ko jong phi ha ka wi sngi phin shong hang ne ban ngin wan ai byang ka award ka ba kham he chu chu ban ye kani ka bangi ai manta khublei sibun khublei si hajar ngo Song hakajing style tu kena ke building. Handai kajing internet kajing penting ya ke school hi kadon hapo ki kamera kelas. Nama menta kena ke school deju tang hang ne hapo sau semper ki batip ya kanam jo kena ke school. Ne baru ko ke Meghalaya.
Laki tiblut ya ke jinglong jong kene ke school lengba I Jessica Marwen makumba kene ke school kadon hatra jung ne ulum semper badai uwe ni kilum ki papawnam kene ke hari kasi jantia ke jungi tementaru kene ke school kala tengsan kala mi sakmat kala pau sakmat ha ke ba lala bansei ye uwe ni ki kena school ben yo ya kata ke top 20 muka kerdan lana ka 6 ka bangi 4 juyo nadu ki por ki ba menswa hakana ka dong ka than ji 4 don iwe ru kena ben poi se kena ka kerdan inam beteng ya ka lawe ki jung I haya ki kerdan ki ba kam chalor mon ma kum ba ong uwe u ru krau mo presiden yo ka Amerika Abraham Lincoln. If you want to build a bright future, you have to create it now. Teladang ikwa, bakalaway ke jong pi, kalaway ke jong pi ki kena school, nala pi kwa bakan long kababha, pian sedang nok mentahi. Kata kadai ladama pi kwa banyo sisya ya kalaway ke bapernai. Tengah suban ai kublay ka school hi, ya ka ya kinong hikai, mai ka school managing committee ki bala Tracy Tom. Muang iba dalam baju kini hikar bateri sitom hak baglesim ki extra class nang tawat mentelang rung I piwan se school banyo iki coaching class lengba ke jingirap nyu kini hikai te kene gede ke kakam ke babha kakam ke ba khia adu kata hendai flasi tenrong nang ta ke bit ke biang jong ki khana school kham tam hakne ka dong ka than sosum per hi baro ka wei pada badan sejerong kilai perta ki ong komentari pi bek pian nyelek man kentni nak tu kepung mak kalong ke bajeli wat nam kentni su ma pin sa kedie pin sa khen ki ki kijat tawe la that usange no de tawe kentni si kentni ha ka bakut ulat pi utaw balat nama ude bokelut yu sngeu ya kijing ong yang kita ki pada ba dok nam kentni su utabu yu sngeu pada song ka song na supo te ke ke bang mut man ong ba kila bandan sipun ba ke ban ong pi pin omla ban le ke ne pin omla ban le ke tai henry raikut halade ba ngade ban yo te tang le kini kentin kublai sajar mu fi footballer mo Brazilian footballer upile mo kumno ong Moktin Fareng, success is not an accident. You see, it is hard work, perseverance, studying, learning, sacrifice, and most of all, love of what you are learning or doing. Mungkin kita mau bersiul kita mepi pilak ban poi sa ka jingjob Tracy Tom mepi de ban don kata ka strong determination maka jing klan ke ba scam halade ba mangangan la ban poi sa katong muswa bangan song ngan penkut de ine iwe jing itu kanai beret moha koi kasni ladon atli ki jakot mo kiba yat lang ba jong ki mo jong ta we ding handai kumno kine ki jakot sepen poi sakmat ma ti kadi kata kadi banan katau aba pi kum kani ka program ka aimen semia piro ma ka aimen semia piro ti dina kata kadau dina ka benta Jessica ngidang titbok ket riang na ka benta jong I balapen ra lawan raya ke buram kanam jangan ka school bakani ka area south semper bakani ka area barkoi ma tingin ang kitbok ki riang idwai na kabenta jong I idwai lam ta ipa I mai ki henman ki para ki jong I bat kham ta me na kabenta jong I hato my dear student pimbenut piokat kani ka laptop ma hato pimbenut hai baik kan kani ka laptop iya pi kani ki jing tray sitap de piripin saya tempat baik Jessica minta ila ban penan kami kani ka laptop ngalakali Jessica na ipila leksium ka form yang na posting antanis very good
ke school ke babiang ba ba insalik ban mo in science te kalong ke mening idang yesong kaya po office mo ngalang batay mo te ong tray sitam na du basdang mo ngadangkan mau don iway ban aingu ya uble badai da kacing I jong u ba ula rila sumari ni bangilala ban yo ya kamet ka bakot bakya masngo ban ai kublai ru ya ime ipa jonga ba Deda ka jing trace tom ke jongki bang lala ban jam au ta mau jam u ban kong ban yalam yang sya kathong masngo ban ai kublai ru ya kito baro ki ba la yarap yang wala dei kan diak ne bun ru ban bari da ka jing yarap jongpi bang lala ban siu malumala ya ka by admission masngo ban ai kublai ru ya I father principal jongi Bat ya baru kinong hikai jonga ba data kajing trace tom kajong pi ba ngalala ban wana kane kekerdan ngasngo ban ai kublai ru ya ka seng ke SU ba ha ka tukas ni ba mi ka resort kilawan ban ai man siam yangi kum ki kena school bangin dang le pha shu ai kublai ru ya ka seng FKJGP bam ta kasni pilawan ban ai man siam yangi te kumba pilatip ba ngawan naka longing longsem ka baduk te kapor ban krekor ru ngim dayo pa namar ba bun kikam hakipor ba long school ngam dayo tan ban krekot ngayo kumto kumba shikenta ne arkenta bad don ru kipor ba watang shikenta ru ngam yo ban krekot namar kaching bun kam Henry nga aingu yo oblay ba ul ayang ya ime ipa kiba sngotu ya ka jingjen jar jonga bat ha kapor ba lajan exam kila ayang kapor ban krekot bat ngalala ban krek kumba san ne hendriu kenta te midai ban buram ya ime ipa lajong bat kumju ru ya kinong hikai jongi namar kinong hikai ki Bat ime ipa jongi gitrage tom tang nakabanta jongi bat midai ru ban buram yaki khnang bangin la ban kiu syapram